Shubor nakaslem jong Nong Hima. Ha ka shitarik mta ubnai ki nong shong shnong ka lapangap ki la mi pat ba ada ka jing thumu ban ot ka ba handai marsan poi shik Pynthut ki la kendit bagi Karbi ki la ker tawyar na shilyang lom ringkat bat ki pulit Assam anda haba ki nong shong shnong ka lapangap ki la poi kham shajan ki Pynthut ki la ngat penban ha jing sha siat mau da ki jri siat sim ha ki Karbi bat kumta ban se bagi hab ban phet krat no khnang ban lai nak nu jing ban saw Ki pulit Meghalaya ki basyong basa Lapangap ki litang hadu chingking job card namar bum yo ajing bet na ki board bahalor. Ki nong shong shnong ka Lapangap ki dap na kajing sngobitar halor kajing bom ai board jong ka sarkar Meghalaya ki pulit jongka ban sanalang ya ki shadu ki Pynthut ki badan markhap ya ka shnong tapat jong ka West Karbi Anglong district. Habekran bat ubah he shnong jong shnong Lapangap uba Demon mi lingdo Ulaong bakan sapoi kapor ba unamla syu ban telakam ki nong shong shnong ban tur shaprang Badya khun markaliang bat ki Karbi. Ulaong bakador bat shnong Lapangap kalada pintip syaka sarkar jila bat buat penyai district bakin ot keba hendai hadu menta kimpat aila chinyada. Lala dom yer yo roa lah kala. Pai ba lah kala. Dom yo roa lah. Kopi ni lam yak di hungr sekali. Ya lali tali siliang ngopi. Hai hamniot. Lai lai hamniot. Hamniot.